Mas Bakhuid in Duhai Negabenta Charlotte Manosha Mawkhlam Shooting dari Sngi Jungi Negabenta Kong Christina Sun Benyo Jingkwat Jingkia Nonta Jingjat Thai Juman Sim Jong Diang Lin Deng Dok Nongbri Negabenta Yang Kesem Jungba Markus Ding Dok Negabenta Dari Sngi Jungi Risha Dikar Dapat San Snem Negabenta Win Tina Shooting Banyak ya kecingcat Thai pun cukup. Kim diruai serang Mas Bakhuid nomor Lai Spak Lai Kunta. Lai Spak Lai Kunta. Palei ke syawa iawa Kakatenguk pa padukon barmansem Bakhuid. Amen. Ka jungi jong trai jungi Jesus Christ bat ka jungi jong oblay lembat ka jungi selok jong mansem Bakhuid kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat pi ru. Kohan men ko para how try Jesus Christ menta ka sngi ha ka gospel ujisu ukali ha ki sanran ki jungu ha ki apostol ki jungu ki breu ki ong way ba jisu day bad kane ke jingkali yula se ka bamanga mapi marwe ngi haban kali bad ban jubab halade jisu day uai ha ka jing em junga bad ha ka jing day junga badu ngilan em ban jubab ya kane ke jingkali Klempep ngi day ban jubab an ngi haban la ban jubab ya kane ke jingkali ka bau jisu kali den matakadaw om day tang manta ka sngi ka bang haban jubab ya kane ke jingkali han reman ka sngi ha ka jing day junga badu jisu ha ka jing day junga bad ki hanman ki para nga haban jubab ya kane ke jingkali bau jisu udai e na ka banta junga den matakadaw ko hanman ko para ha kane ke sngi Hakane kelemat, hakane kopor, to kenyen pai, shau belai kupa, ban penmap, na kebenta ki pop kisang, na kebenta ki light kilet, na kebenta ki jingduna brew ki bangalale ha kene ki sngi ki beladap. Da ke jing sngi red, bat ke jing kloy, ban penbait yala ke jong ke jing em, ngin pai shau kupa, ban ngin pediang yala de bangilong ki nong pop, kenang bangilong ki brew ki belakre, ban simbenta ha kene ke jing leniam ke Bakhuid. Ngapla hau blay badan bor baro badapi kohan men ko para daki ten daki kam daki jingle klet daki jingle palat junga daki jingle palat junga daki jingle palat bakrawe junga namar kata ngakerpa de kamaria Bakhuid kabayaisa kathe soti ya kengel barkirukhuid badapi kohan men ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi badala ma bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen try kan rat ko blay isne yangi try kan rat ko blay isne yangi Cristo map go Cristo ram konong penim jangi penim yangi try kan rat ko blaze yangi try kan rat ko blaze yangi Cristo mam go
jangi penem yangi tongin ya duai inang bogi jingtmu hakmat utrai barok ki banglabu haswa mangsedang ya kamas ke Bakhuid berkum juru ngi duai na ke banta ka jingkela ke bamut ke nong pop na ke banta ki bapang ke besutam na ke banta ki baduk ke bekerdo na ke banta ke jengla luj jong kitu ki brug basa temrau ke jing snu baper jong kane ka prathei ban gi duai na ke banta ke jing tmu ba marwe jing i we pai we ai bo trai un kurku kurdo ya ke jing tmu ke bangi dan ha ke jing em ke jing i to don hajan ki chakri jong me ko trai ba to ai ba ki ba kerpat kin shem yame ubasbon barabor ba ha kitu kiba sneu krau bandon yame kum unong tau ba dunong sanchar men pentamai ya ki e kiba mela tau bat men rekop ya kiba mela pentamai dau trai jung yu Jesu Christ kun jung me u ba imad ba sanchar kat bat me ha ge jing long ka we jong men semba khut u blai junam la junam amen. Kajimpuli naga kitab jengkeng. Ha kito kisngi upat Israel baro shikanhun kilawan poi hakari kenjak sin hau benai ubaningkong bat kipat ba kilasa hakadesh te kamiriam kalayap hakata kajaka bat latep yaka hangta laja ba om shamdon naga benta uta upat bat kilai selalang persya yu Moses bat persya yu Aaron kipat ba kila kren kop ya Moses bat kila ong bangin dalayap no menba kihan para jongi kila yap hakmat utrai balai pilawan yalam ya kakenhun jong utrai syakani kari kenja bangin dup yap hangni bangi bat ki jenri jongi bat balai pila penlong yangi ban mi na Egypt banelam yangi syakani kajaka bak kaba kordin kani kamdai kajaka thungkeu nisok dembur, nisok wine, nisok pom kranet bat ko bandi ru omdon. Te Moses badu Aaron kila no nakmat kata kakenhun syakajin khang bat ke ying jan ke jing yakendu bat ki ladam pelup hakendau bat ke burom jong utrai kalapau haki bat utrai ula ong ha Moses. To shim yakidingdu bat tulum lang yu upat ba mapi badu Aaron uhan men jong pi bat tukran hau mau siang hakmat jongki ba un penmi ya ko kumta pin penmi na mau siang na ka benta jongki bat pin ai jindi yauta upat ba badiki jinri jongki te Moses ulashim yu udingdu na khmat utrai kumba ula hukum yu Moses badu Aaron kilai lumlang yauta upat ba hakmat mau siang bat ula ong haki tu ngap menta kuriu haram hatu ngin penmi na kabenta jongpi na uni umau siang Moses ulara yala kakti bat ulatit ya umau siang arwat da udingdu jong ko kalami karhai bat uta upat ba uladi bat kumju kichinri jongki te utrai ula ong hau Moses bat hau Aaron namar ba phimsham langit yanga ban ainam kentang yanga hakmat upat Israel namar kata pin omyo banyalam ya uni upat ba sya kata kari kaba ngala ai haki kini kilong kita ki jong kamiri ba ha ki ba upat Israel kila kren kop ya utrai bat upat ulapan pau ilade ba ulong Bakhuid apdeng jongki kaktin jong utrai iso ya ulai sa kendai kusan Val News Pak Rapuwe. News Pak Rapuwe. Dua ini Pak Lait-ïa. Driu Paduk Kendai. Sungi
Utrai don rain card bat pi. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Matthews. Ka burom hame ko try. Hakata ka por habau Jisu la late sa kathan ka Syria Philippi ulakli yala kisenran. Kibreu ki ong bau kun ubreu udei uwe. Kila jubab don ki bong Yohanes Baptist. Ki weipat ki ong u Elijah. But sa ki weipat ki ong u Jeremiah lane uwe na kinong yetu lupa. Ulakli yeki pi pat pi ong ngalong uwe. U Simon Petrus ula jubab melong u Chris u kun u blay beim u Jisu lapai ktin sa u sukma pi ko Simon kun u Jonah namar omday u breu balapan pau ya pi ya kane Henry ukpa junga uba habnengken. Te kumtang ong api. Pilong u Petrus bat halor une umausyang ngante ya kabalang junga. Bat kakerdop kadujok kinom la yaka. Ngan ayapi yakisabi jong kahima beneng. Bat kat kaba pinte hakaprate late habneng ru. Bat kat kaba pilalau hakaprate lalau habneng ru. Nang ta ulama nateng yakisenran, bat kin yatu breu baulong ukres. Nadu kata kapor u Jisu lasdang ban pen I shena halakisenran jong u baudei ban lek kiu sha Jerusalem bat baunsha shitom shibun na kitamen kisan. Kiling dorang bat kistat an bat baunsha peniap. Bat ba en penmi pad yu ha Sngi ke Palei. Taïew Petrus ulaparing ya u Sharut bat lasdang ban ma yu uong. Ublei semsha kotrai. Kane kamdei banja dalelei yame. Henry ulapai badol ong hau Petrus. Jingai bak nanga ko Satan. Pilong kajing pentut yanga. Namar pimdon hakaliang jong ublei Henry hakaliang kibreu. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Kohan men ko para haba pipet bat puson yala ka jong nado bapisdang ya ka jing ka jing pi hakana ka pratei kumukhlung kumukhna kumusamla ne haba pilarang ba piladon la ka jong ka ing kasam ladon la ka jong ki khun ki kti habang ipe yala ka jong ka jing marwe ngiyo I ki kamba ki kamsan ki bautrai ulale na ka banta jonga ba jong pi ngiyo I ki kampla ki bautrai ule na kabanta jonga ba jong pi. Henry don ki kap don ki por ki ya ki bamanga ma pi ngim shem hun ya ke ke about tribe la le ha ke jing jongi. But ngim shem la ban pediang ya ke about tribe la le ha ke jing jongi. But don ki por ki kap ki bamangi ngi le hakmat jong u ngi le yu jor ba le ki ne ki wanja ha ke jing ka jonga ke jong pi. Ba le mesha ba ki ne ki wan ban urlong la ne banjia ha ke jing jonga ba jong pi bon sin ngilong
kum kine ki khon Israel ki bangiyo I lane ki bangiyo sngiu ha ka jing pule badeng kong menta ka sngi na ki kitab jing khen kan mau ko han men ko para kine ki khon Israel ha ba ki layo ka jing lai lot na ka jing sha ban ben ka jing sha sanshar na ki we ki jaj ban riu ha ba ki la lai na ki jing ki la lai ha ka lenti ka jong utrai upe yukmi utrai upandap upenbiang ule ka ka ba maki ki don kam ha ka jing em jing ki han reng yu I menta ka sngi ha ka na ka jing pule ka ban kong kim sham hun ya ka ba utrai ule ha ka jing em ka jing ki dang knyum persha kidang kren persya yo try hakmat Moses baduaran namar ba kim shem la ban yo ka ka badi hajing im jungki ko hanmen ko para hatong nyimlong se mangi kum kine ki khon Israel ki bawan shau try ki ba ujor ya ka jing bom dap ka jing bom biang ka junga ka jungpi ha ka jing im pada ka ying ka sem ka jungi hato wala dang idap ngi biang wala dang yo ka ka bangi dan kam ha ka jing im Henry hatong yo I se ba utrai udon rengkat bangi utrai ukur kurdo utrai upandap upan biang yangi hoaj kadan kopor kabamangi ngilong kum kine ki breu Henry ko hanmen ko para ngi dei ban snutu halaka jong ka jing em kat kabang adon ha ka jing em junga kat kabang yomat ha ka jing em junga ladai ka babhala ni ka basniu ladai ka badap ka babiang ladai ka ba janai lane hakano kano korkom kadai ke bau trai ule na ke banta junga bad haba mangingi don kata gajing syania ayo trai haba mangingi don kata gajing yajan badu trai man kapor ko hanmen ko para klem pep utrai unang pej unang kmi yanga badepi kata ke baule hagi khon Israel wala dagi knyum yu Henry utip usnutu ya gajing don kam go jungki utrai unang patha yo Moses ban le kam phala susu ban ai ki kata ka ka bagi don kam Om day tang maki Henry wat ki jingri jungki ki yo pediang na ki jong utrai Henry ko hanmen ko para kaba kordit ya ki ne ki khon Israel kabangi laban ong kabangi yo sngew ka jingpule ka ban kong kadai kane utrai ong ki nganom syaya pi ba pinrung hakata ka paradise lane kata ka hima kaba mga ngalamang na ka banta jungpi kane kadai kaba kongsan kaba mga mapingi dai ban shim halaka jong ka jingim Lada manga mapi nginang yai knyum yo trai ngim sem hon ya ke ka bau trai wa yangi wala da ula pendap la penbiang wala da ule ki kamplah ke jing em jungi ngin sadu hakawai ke sngi ya kata ka jingai ke jing kurku ke ba ma ula mang na ke banta jungi kabangi ap khmi lenti ha ke jing em jungi kom ki khon kristan jong ke jing kramen ya kata ke jing suk beneng ke jing em ke balawe ba ujisu keli ya kene ke ju ka jingkeli ka ba mangingi de ban jubab ka bangal ong meni habas dang ka mas ka Bakhuid utrai udai ken ha ka jing im jonga ba jong pi iwei pai wei kam de ga jingkeli kelum yano hanrei ka de ga jingkeli ka ba utrai ukeli yanga pada pi marwei bat ka jingkeli ka bangi de ban jubab man kasngi haka jing em jingi om dei tang man da kasngi bangi pusan ya kane kalanong lana ya kane gospel and rai man kasngi ngi dei ban jubab ya kane ge jingkeli hato yole singi ong kumba ong kine ki breu don ki be ong ba udei Yohanes Baptist don ki be ong ba dei Elijah don ki be ong u prophet Jeremiah ne we na kinong ya tulupa ha klempet kinyeu bat ki ong yau jisu bau day ubriu bau blay ulajit hanray ko hanmen ko para ngipat ngiday ban pertajam kum bau Petrus uong lane uperta bameday ublay ubaim uday ublay ubaim haba mga mapingis nguto ban ngipediang bau jisu uday ublay ubasisya ublay ubaim klempep ngila ban pediang yu ha ka jing im jengi ladangi ong uday tang ubriu ubalajit yo blay ubalajit do blay yo le singi don kapor ka kep ka bangi bu noi u sajungai na ka jing im jungi hanre ha bangi snutu bau jisu de ublay ubim da lele nginom kan ria yo u na hadin jungi ne jungai na ngi hanre ngin bu yo u hakmat jungi habangi bu yo hakmat jungi habamangi ngi wan shakmat jung u man kapor klempep ken ma u un sapet sakmi
un senang le ki kampala ki bamangi ngidon kam ha ke jeng jungi baman la kasngi ko hanmen ko para ngim dei balong kum u Petrus ngim dei balong kum u Petrus wala nau Jisu udai ublei ubaim u lasha kat kine ki jing sha shitom ha ke jeng ki jung u ki jing sha kan tat ki jing sha ban bain han rengi u Petrus shem kwa baune ublei un yo ya kine ki jing shitom dei mata kada ulai banong ba ublei unum sha banja ya kine ki jing lane ki jing jinjar lane kane ki jing sha yap ha ka jing ga jume u Jisu ong jingai bak nanga ko soitan jingai bak nanga ko soitan lada manga mapi ko hanmen ko para lada ngimla ban pediang ya kita ki jing jinjar ka jing jungi lada manga mapi ngimla ban pediang ya kita ki jing jinjar lane kino ki ba so sat ha ka jing ka junga ga jung pi ngimlong kita ki ba ek ki jong blai ngimlong ki khun ki jong blai ngilong ki khun jong kanek prathai den mata graw manda kas ngi ko hanmen ko para token nginumlong kum kine ki khun Israel ki bawan banujor hakmat jong utrai ki bawan hakmat jong utrai ki bom la ban pediang wat kine ki kamba ki kamsan ki bawla le hanrei ngin pediang ken kat ka baw trai wai ha ke jing jungi la do ai ka ba ngin pediang ya ka ban ngin le ya ke ka baw trai u ai ha ka jing jungi ngi duai na banta kine ki jing ha ka ne kamas Bakhuid bat kum juru man kas ngi ngin jubab hakmat ke jong trai ya ka ne ka jing kali baw trai udai ublei jonga udai nong suspa junga udai nong panem junga udai uba pendap upan biang ya ke ka ba ngadon kam ha ka jing jonga and yoro ya Jesus Christ nhìn yang nhìn pla ya la ka chong ka jinget nga nget adon bor baro nong tau ka peneng bat ka khandeu pada Jesus Christ kun ba maroi jungu utrai jungi ya balapon do man sem Bakhuid ya balakana kamaria thai sati ya ba salaben hopo Pontius Pilatus la sanar pnai u la yap balateb u ya shkbayab hagas ngi ka balai la mi pat ne ka bayab ula kiu shabeneng usong shkamon ublei kupa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki beimit ki bayab ngange daw man sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ga jing solo kre Bakhuid ha ga jing ma be ki pop ha ga jing mi pat ka do bat ha ga jing bom jukut amen Lai spa nyopusa. Namar kecing puluh kerja jemeng nilai yang pada yang puluh gitu ramai usaha jengkang dari jengkang jengkang kalau kau juga jengkang menyoroi belai jengkang mendak kecing maya jengkang yang kau berkawan begini pedang bertuan belai long berkutai belai kerja berat namar kecing puluh kerja jemeng beli pedang yang kawan yang teramai usaha jengkang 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 belai jengkang dan semua semakin berat yang terjadi Toduai ko para baga jingknya junga bajung pi kan long ba pnyang hona kmado bleu kpa badan bor baro to sai pnyang ti jumpi na ke banta ke jingro bad borom bad ke teng ke jungu ka jing man ko yang ni bad balang ko kho jungu baro ko wei to sneu san e ban pan kho ya ke ne ke jin ai ko trai ngi kerpat bada ke ba me pnyang ya ke jing terwa jong ka jingknya ba kan jaman sim to pencana yang i banlong ki jing terwa bom jukut hame dau Kris utrai jungi amen utrai udon rain card bat pi
token te yala ki donot tong na ngu trai blay jungi da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khut ko blay bran bor bat bom jikut namar ha ka jing e jung me mala thau yo ban reu bat habala pan rem yu kat kum ka hok mela sus pa yu da ka jing isnei leng bao trai jung yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ka borom jong me ki hima ki dam mani bat ki bor ki knyu hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki ya mane rengkat da ka jingman ngi kerpat ye me to ai ba ki so jong i kin ya so bat ka jong ki kat ba ngi pan bana da ka jing ro ba snga red Bakhuid try Bakhuid blay kipat neng ba pertai kidam da kaburam chong me Wayo sana shajrong Wayo sana klem kun Wayo sana you blay chunom Ya royu tabawan Aga kerteng utrai Bleng bat pertai kidam Da kaburam chong me Wayo sana shadrong Wayo sana klem kun Wayo sana you play chunom Da sha ma long Bakhuid ko trai ka thame jong ka jing khoi ba ro Namar kata ngi kerpat ya me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dak bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kabaingu ya me ula kedia yu badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabanta chongpi hakajukorkom enda lalayabam ula shim yukukuri bat kbaing ubiang yeme ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajitang batmai batbom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing e Katasin Pangi bam yu ne ukpu Pangi de na kane kakuri Ipen bna kajing yap jong me ko try Tada du Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pa kajing mi pa chungu ngi trwa hame kotra yokpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malenyew yangi ki babit ban yang akmat jong me bat ban shakri ya me da kabas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo ban ta hakamet bat kasna mo Chris ngi long ki ba lapan ya tali ka wei dawman sim Bakhuid
token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi u wilbert u bishop jungi bad baro ki lingdo token Mawkhlam ru ya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki baliot hia da ka bakermen ya ga jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ga jing isnei jong me to pediang yaki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ye me baringkat bad kamaria the sati Bakhuid ka kmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki blapen sngubha ye me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bad bagini ro bad pendan borom ye me dau kun jong me u Jesu Christ Dau lembat u badhau kan long hame blei pa badan bor ha ge jing long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bad ge jing ro jinom la jinom amen kum la hukum yang ngi dau nong pen em bad kum lehi kai ngi dektin blei ngi nut ban ong ko pa jungi ba ha beneng ka long ka Bakhuid kerteng jong me kan wan kahima jong me ka long ka mon jong me aga kandau kumba habneng ka yang imata ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama biangi karangkan jungi kumbang rogi ma bi ke balat padwat yalam yangi sha ka jingpan shoy hanre da panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ka sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap kemilanti ya ka jing kermen Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong penim jungi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bar ka borom jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk nga i api ka jing suk junga nga ai api wat pe yaki pop jungi hanre ka jingai jong kabalang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bad basan char jinam la jinam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bad pi tong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bad pi jing suk bad pi jing suk bad pi Kukun lan bro to play Akan felang memat Islam cuman Rajas Press kawan pak kecil belum juga ini kemudian mereka Rajas Press yang berkata selalu Hakme ukun lang brod jong blay hakme ubakid na yaki pop jong kapartay suk yangi plasha khot sha kan ga jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad kam shong hok man rong apo ka yeng ga junga an resh ong ti kam sim junga kan sakhia hi kamat bekas nama Chris kan ribet kan yelam yangi sha ka jing em bom chukun amen
in ai ga jing snu in ai ga jing ro ga jing kublei bang nai ti la dei how try ai bo try unang rui unang sumarangi unang sai ga jing don kam jong I baro kam tame ha kan ka sngi bat ki sngi ban sawan ha ga jing em jungi bang nang la su ban shani how try kom juro bang la ban jubab ya ke ga jing kali ka bo try ko li hengi ha ka gospel ba menta ka sngi utrai jisu udai e na kabanta jungi iway pa iway daga jinga daga jingkramen giduway ga jingduway jingla kamen jubilee jung snam arajar arpusan kok pau bahabneng to ay baga jingay kabamela ay hangi
เอาคุณจงเมวจิสุคริสผู้หันแมนจงอีบัดกัทเลดิงจงกะจงเอชบนกันกลางหากดานจงอีดาวมันเซมบักโคดกันกระสุบยางหังอียากะจงกระแมนบาลากระคูนากบัญชากะจงวันกะหิมาจงเมตายบักจงเอจงเมกันเป็นกลาดูเริงอีชากินงลูร์ลังคาบอมจูชงทัดบันเบดกิสบายจงกะกอสเปลตายบักโตกิสบายกันเป็นกลาดูร์นาชปอยากะจัดบันเร็วบัดยากะประเทมาเรียงบารอกเวหากจึงเมลันตีบัดติกนายกบันเองบัดไม้บัดกประเทบัดไม้หาบันดาดกิบอจงประมาณละเวงเนาะกับบุรมจงเมกันตันชายจุนอมตายบักจึงเอจงกจูบิลีกันกระสุบยางหังอีกิปลเกรมจงกจึงกระแมนยากจึงอังโนดบักทิอาร์จึงกันเซลหาบันเองไอบักตากจูกจึงเอกันเป็นสเปรียงยากจึงกระแมนบักจึงสุกจงนองสุสปะจงอีหัสตลากกับประเทจำเอกบเลจุนีบลักรคูจุนอมกันลองกับบรอมบรกจิงยารอจุนอมอาเมนกกปาจุนีบาฮับเนงกันลองกับบโคจกระเตงจงเมกันลองกับบอนจงเมหากขันเดวกับบาฮับเนงตายยังงี้มาจากจุงบางจงงี้กับบาฮาลากสงีบัตมาบยังงี้ครังกังจงงี้กุมบางโรกิมาบิกเบลสเนวยังงี้บัดวัดยาลามยังงี้ชากจุงปันชอยฮันเรดปันลายยังงี้นักบัสเนวอาเมนคูเบลย์กมาเรียกับบดาบเด็กจังไงอุตรายดันบัดพาบลากรคุยพานประเด็นกันเทยบลากรคุยสกปอจงพาวจิสุกมาเรียบคุยยกนี้จงเบลย์จะดูไว้นักบัญชาจังไงกันน้องปอบมันตาบดกปอร์กันจังยับกันจังไงอาเมนกาบุรัมฮาวปาบดาวคนบดาวมันเซมบคุยกุมบากละลองบามันเองกงกุมจูมันตาบดบาราบอจนอมลาจนอมอาเมนทงยินยาดูไว้ตัวสันรันเลนตีดากจึงยาดาบยายเนจงเมก็ตรายยากิโตกิบาเมปันทำไมดากจึงไอบักันจามันเซมบัตโตไอบากิโตยากิบาเมมจูสังเกบันอิจแฮมกินกลาลองกิบาเบ็ดยากจึงสุสปะบอมจุกุดดาวคริสอุตรายจงีอุตรายอุดรเรงกาดบัดพีอุบเลบดอนบอร์บาโรอุนกรคูยาพีอุกปาบดคุณบดมันเซมบกอยอาเมนตัวลิสุกอีดบัชกรียตรายดักจึงเอ็มบาจงพีงิสงงูยาวเบลย์สาวสปะกันได้จิงเกิร์คูตัวเทเกอร์มาจิงไอเอรังอีเบสSim Bakhuid. En je try Jesus Christ.